India mi ke channel Banwan Rak Khubor Baman Lagasmi. Ki pulit ka Australia hamni kasngi thoding kila kentu ya riewkieng atiar ubala syak kendok donkti hakaba pyniap ya arngut ki he pulit bat ubadon mentah hapding kejing petri ba unwan pendemno ya ladi kadba kidang peteng ban penlong kejing be thong hakasngi ka basau hakawe ke jaka klau ka barben utei ubri ubaking atiar san pendros nem ka karta udei ubala tip kerteng kum udisi fremans bal ula pet kerat syaklau nadu kasngi ka baar balala hadin ba ula terkuli syakaken hun jong ki shipongut ki he pulit hapok ka yingsa jong u hakathan syatei lam ingi jong ka jela Victoria kani ke jing syak thombor hakathan jong kendong jong ka pore pun ka kala pyniap u detective san kendai snem ka karta unil Thompson but u senior constable Vadim Dewards life san snem karta ong ki pulit uwe pat u officer uba mensau haka benta ba syapok jong kamet bat uladon hapring ke jing syak sumar bat ulalait nya ke jing ma ong ka khubor kathong ka bakong san e na ka benta ki pulit ka Victoria ka long bantuet ya uni unong pyniap briu ong uhe pulit ka jela umait bos haka jing yalang bat kinong thok khubor nginget ba udang long ubadon tiar bat ubadon jing ma palat saus pak san phongwet ki pulit kile shimbenta hakaba penlong ke jing toket bat wat di ofreman sia uba langit ba udon ke jing tebet ban im haklau bat ubala tip bahaya kate ke jaka lada uni ubri upen sengap kala de shisha kapor ban wan pendem no yala kitiar yale bat ban IT no yala de knang babaro nginla ban penkut no ya kaneda kalenti ka basngat ong ubos